Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wan ang nagapor ko ta kalong ba nakalian yung kasan ni dak ang jisong kia hadin bang yoi ya ka rai jong ka kabinet mendin kesni ha ka bagi rai ya ka bagi ya chakmat ya ka ban extend na ban tengi ya ka jing penyiar ya ka jing pentrikam ya ka criminal procedure code bat ka civil procedure code ha baro ka wei ka jalan kalian ti wat ladang yang pat yoi ya ka content jong ka notification rai ladang cepet bet ya ka jing thon ka ba nakalian jong u menteri ramba jong ka sarkar jala u post haki social media post ka content hang tu ka kerensai ba kani ka CRPC ber ka CPC ya ba baro shikata kam sham natrikam haki tribal area bat haki dis council code ri mentang wong ba ka CPC ber ka CRPC kan extend shabaro ki code hameklia tinggi dia bersungguh hu kolong ba hameklia ngidon sibun telik code kidon kita ki normal code ya ba ka sokar kelasna laning code ki district code kidon hakiman ki district headquarter bat ki civil subdivisional level nalor kata kidon ro sa ki district council code ya ka ba hapo jong ki district council code kidon ki additional subordinate district council code ki bade ki code jong ki ma bat nang ta kidon sa ki village code kidon haki shnong lani haki leadership ti boros kata ke balong kolong ba ya kini ki mukadduma la kadi ka diwani ka ne ka poderi la ne civil ne criminal ya kini ki case ki ba ya tengku para rilum haki jaka rilum among tribal in tribal area ka jurisdiction code dan ne ka code ka badan board ban bisyari ta ki de ki dis council code like no itu ki special act cases ya ka bakadon kam ya ka special power jong judge let's kum ka pokso katuga don ka special code lane ka NDPS lane ka UAP act no ke case jong ki militan bat ku yoi lane ka ki case ka batung khu let's say bat ka MMPO no kini ki code number ba ki create ya ka special code ya kini ki case wat la kadi ki tribal lada baro artli baro arkan hun ki de ki tribal makna re number ba ka don ka special code ki sa sim ki ADC judicial code ya katang yang melawan len ti bro kata la nadu basdang ya ki dis council code nadu 1952 53 kadon ka jing separate ya ka power ka basai kamju dadon kata ka jing conflict ya ka jurisdiction kabomut ya ki tribe ya lada ki mukot duma ka di para tribal kan lek be ka dis council ri lada ka mukot duma ka involve non tribal entity way kini kilik na usah ki ADC judicial code di kumba pite pro ba kini kisnem ki baladap nakaliang jongka mekhlia kala pendep ya ke full separation ya ke executive na judiciary bomot ba ya ka kam bisyarhi kila dan beda ki judicial magistrate kim don chu gitu ki executive magistrate ya ke ba chula empower ki daki anja ke sektor mekhlia ti ka jing thmu joka sarkar kolong ba namar ba kala don ka separation ka bala long complete kamdan su ka executive code tiki kwa ban implement ya CRPC pada CPC ha kini ki code khnang ba ban aibor ya kini ki code bakin terikam kata ada jingmut jong la sarkar kumba kapau haki press bat ki social media tenri ka basungsi kalau bahakan dia jing temu ban empower ya kini ki normal code ker komponen kami ki kentin pan kapoi pen ban sha uput ba ti kumbakan kini no ya ka exclusive jurisdiction jongki dis council code bat ki subordinate dis council code bat ki village code bat kumju uru ke basungsi kalong ba ya ka CPC bat ka CRPC and extend kini ki dis council code ru kelam ka concern jong ka dis council kani kelam ka ik ba sungsi bat kumbang yoi hakikot khobor ki woker per nakalian jongki ADC kila oppose ya kani bat kebangi solongo kolong balai pi ya chakmat kuat la dakal adon lupa kata ka opposition ya kan ke jing extend ya ke CPC bat CRPC nakalian ka seng ni shimba kan ke jing extend kala ban poi ban sya ke jing pendu no ya ki village code bat ki subordinate council code mo balai ha village code ko mapitip ki chairman jo ki village code board sin hi de ki rambasno lani ki de ki bru ki batip ya custom henry ki bom tip pat ya ki jenet ki jenat jo ki ang kanun hari ya hari ti store pat kitip tenri lada ka CPC bat ka CRPC ka apply kabumut baki haban tip bahaya ka CPC bat ka CRPC ti ban tip ya kani ting stang the pass lo
minimum qualification kan di LLB ti kemud baro ki chairman bat ki sim ginong bisar ki haban pas lo ti ki bom pas le se ginong la sho bat sim kis ti bat lada kim pas na ladi ki haban thung de ki we ti lada ki thung de ki we ge jingsew kan bun tu mangitip bun ki hima mat kisnong kinong la ban ber ya tak expend ban bu tau permanent judge at the end of the day ki bajia kalong bakin khang no ye ni ki ko jong no ble kim don ki bro ki ba la kata de we ge impact ada impact ka impact ka baar kalong ba ka technicality jo ka CPC ba ka CRPC kini ki jenet ki jenat ki badan ya ka bala da pinpet ka spun kubru baong ba ka jingbom trikam ka CPC ba ka CRPC haki tribal area kalong bangim kwa ban boden da ka technicality jong kini ya ki tribal people ti dre kumba kalong mata kan ni technicality ru kan rum shadu ki code ki bare hoj haka draft hoj haka tu ka post jong menteri rangba uang ba ki this council code can continue ban derive ya ka bor ke jongki na ka para 4 bat para 5 jong ka schedule ke jingkeli kalong nadu meno la don kam notification lingba ka CPC bat CRPC ban penteri kami ke this council code it's not needed kam ju don kam katakan notification ka badon kam ka ditang ka confirmer power ha ka para 5 jong ka schedule hari kam ngim GOE bahaban I notification under the provision jong ka CPC bat jong ka CRPC pan penrikam ya ki dis council code ti kani kedige ke ba ha ka jing yo i ge jongi ka don ka cross violation ka don jing bom suthu janai le se jong kini ki brio ha bor ba ki extend ya ka CPC bat ka CRPC kata di ka we sa ka ba arpat ka long ba ni i ka don ka conflict ha pedeng jong ka six schedule bat kani ka notification ka notification ko ong ba CPC bat ka CRPC kan trikam ha baro ki code ha mekhalia kan ba ka six schedule ka para 53 jong ka six schedule ko ong ba ka CRPC bat CPC kan trikam ha ki dis council code bat ha ki code basna kan council ti kilong indirect conflict ta ti kumba pitip ka CPC bat CRPC kediga ain ke basna da central government ka dis council code pat ban wanra ya ki procedure law kasna ya ki kasna ya tu administration of justice rule 1953 bat katuga administration of justice rule 1950 badi bajoki kasis MCM tilada ki tengku kini ki united kasis jadi hill administration of justice rule 1953 bat ka kasis MCM administration of justice rule 1950 bat ka CRPC bat ka CPC kan prevail ka CPC bat ka si nomor ka paratwel AA ka umta kemudian at the end of the day ka United Kasih Jati Hill Administration Rule 1953 berkatu ka Kasih MCM Administration Rule 1950 kan nullify kan do no tila da ki do kini ka diskonsil code kina mala menteri kam na ladi with claim kini ka prosedur rule tika poi hi sia ka ban ngai statement jong CM ka KCDC ba lada ka government campaign bet ye kini ki kintin lada ka government kam ya shong shwa dia kam ya shong shwa bat ka diskonsil ka poi sia ha ka bakhang ye ki village code ye ki additional subordinate council code bat ye ki diskonsil kemud barok ki kis kin poi no saya kini ki normal code ki ba ka sarkar kala bu keleng ti kani kala longkum ke jingkni no ya ka bo jong ka diskonsil bat jong ki ma bat jong kisnom men shuangi kin mo ka don ko ye judgment jong we no bishar ba ukni tang ya ka bor ban aisar not hadu ka tu ka kata kanili kan kini senan ya ka judicial power jong kini ki jong ka basno jong ki additional subordinate council code bat kum juru bat jong ka council code ti ha ka history jong ka mekhlia hi barakoi kampat judan ka no sarkar ka ba mu ban kini jendak no ya ka board council ni se ina ka por ka council ka sarkar ka elem no ban persyak ban trilang bat council redis ngong ba le se kan di ka boy na ki sengi ki ba yongit dan ta ka dakde ha ka history jong ka tribal administration apo jong ka jala mekhlia hi parkoi la da kimpen bay kebangi ni kwa ban ajumut ya sarkar kolomba nyimdon problem la da sarkar ka implement ya CPC ban da CRPC syaki normal code syai tu ki code sarkar ba kisna haman ki jaka nomor la da phim empower da ki let's say kinom don board ban ship case ti phila invest ki phila sna phila thongbriu ti la da phim ai board kam long hap hi ban ai board kham tam kum ong api kolong ba la da ki don ki cases ki ba involve ki non tribal la ni bat ki special code ti la da
ya kini kikis ka diskonsil kam laban simte hap hiban ai bori itu ki wiki kut retang kan nga wei kolong ba haba nadu man shwa kam judon kata conflict of jurisdiction believe hepne ya kabomot ki diskonsil kut kin bishar ya ki kut ki ba involve among tribal haki tribal area ki government court dan ki normal court dan ki district court ke bangi kon kin sim yaitu ki case ki ba involve non tribal but kin ki special cases ki ba don kam ke special court wala da pipet bahaga para 4 but para 5 juga schedule hajing sya ki district council court ki laban yo ya ke special court la da kadon ka confirm power anda para way anda para 51 juga schedule hari nama pa nadu mensua kala yat bet de ki normal court ngisum ong bangim don problem. Let's say NDPS kin shim be ki normal court ka pokso kin shim normal court but ki we ri kani ka board ki ba ki disconsil court harangkat bat ki shnong ki labat nadu mensua ka di benek na kadau ngi suggest ba kadi bendon ka clear court provision hapo jong notification ka boong ba accept the court created under the 6th schedule of the Constitution of India and the jurisdiction of the council court to hear and try cases among tribal and tribal area should not be diluted in any way. Kung kata kantin kadi bendon notification nang baka nomdon ngajing penduk board nang baka nomdon ka huri-hura hakajing pentrikam ya ka CPC but ka CRPC but kamtam ka nomdon kata ka kamtam ka nomdon kata ka clash lane kata ka overlaps jong ka jurisdiction hapdeng jong kini kikul tenri lada kam lada ngimpen bet ya kane kam ngai ba ka ade bong CM ke HDC ba lada kimpen bet ya kini language kimpen bet ya kane ka kam kala dot kam sendon hi ka government ka MDE government ui mata kile keleng konde pri monorim kala dot kam ka MDE government beruk ban wan snas away monorim ban officially close down ki court jong one close down officially dari buat close pada pisau bom don kamshu ya gadis council court don kamshu ya ki court jong ki map don kamshu aman kisnong telah jaman kisnong pen mana ba pila khang no ya ko bor jong ki dari pilong daring hadu atas tang ya ta boleh pihak mandek nak notification if you can officially open ya kino ki project you can officially go and close down ya ki court ro lain sampai ke respon jong public ke. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.